Kane ka jingïathuhkhana kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi ka long ka jingïathuhkhana kaba uwei na pdeng jong phi u phah ïa nga ïa kane ka jingïathuhkhana. Bad uta u nongphah ïa kane ka jingïathuhkhana um kwah ban pynpaw ïa ka kyrteng jong u. Bad shisha haba nga sngap ïa kane ka jingïathuhkhana ka la pynkylla ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka jingsngew jong nga. Bad shisha ngan ong ïa phi ba ka lah ruh ban pynkylla ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka jingsngew jong phi. To ale khlem pynlehnohei ïa ka por jong phi, ngin sngap ïa kane ka jingïathuhkhana. Shisien ha kawei ka por don arngut ki khynnah shynrang shipara. Ki long ki khun swet, ka kmie u kpa kim don shuh. Ka kmie u kpa hashwa ba kin khlad na sla jong kane ka pyrthei, ki la shna ïa ki khun jong ki ïa ka ïing ar mala. Kine ki shipara ha ka por ba ki dang rit ki ïeit bha iwei ïa iwei. U hynmen u ïeit bha ïa la u jong u para, u para ruh u burom bha ïa u hynmen jong u. Kumne ki ïaid ki sngi ki por jong ki. U hynmen u trei shitom na ka bynta ban bsa, na ka bynta ban pynheh ban pynsan ïa la u jong u para jong u. Bad ynda ki la rangbah, ki la heh, ki la san, ki la don la ki jong ki kam ki jam jong ki. Bad une u para um shaniah shuh ha la u jong u hynmen jong u ban bsa ban pynjia ïa u. Te suki pa suki katba nang ïaid ki sngi ki por, kine ki arngut ki shipara ki la don lok bad don la ki jong ki khun. U hynmen u sah ha ka mala kaba shapoh, katba u para pat u sah ha ka mala kaba hajrong. Te suki pa suki ka don noh kata ka jingïapher jingmut hapdeng jong kine ki arngut ki shipara. Hateng hateng katba ki khun jong une u para ki dang ïalehkai, une u hynmen uba don shapoh u ju mai, u ju tim ïa ki khun jong uta u para. Bad hateng hateng haba hala kita ki khun jong uta u hynmen, u ju tim, u ju mai uta u para ïa kita ki khun jong uta u hynmen. Te suki pa suki kumne shi kumne ka mih noh kata ka jingïapher jingmut hapdeng jong kine ki shipara. Baroh arngut ki don la ka jong ka kali ban leit trei ban leit ktah. U hynmen u ju leit trei dang step phyrngap bad wan phai ha ka por janmiet, katba une u para pat u leit trei mynsngi bad wan phai pat shiteng synñia. Bad hateng hateng katba une u para u dang thiah, une u hynmen da ka jingdum u ju ai hon ïa u para jong u. Ale pynkynriah ïa ka kali jong me ba ngan leit trei, ba ngan leit ktah. Bad hateng hateng haba une u para u slem ban kynriah ïa ka kali jong u, u hynmen u ju mai, u ju tim ïa u para jong u, namar ba u slem ban leit sha ka jaka trei jong u. Te kumne shi kumne ka mih noh kata ka jingkynad, ka mih noh kata ka jingïapher jingmut hapdeng jong kine ki shipara. Haduh ba kine ki arngut kim sngew shuh ba ki long kum shipara. Wat la ki sah ha kajuh ka ïing, wat la ki sah ha kajuh ka compound, tangba ki sngew kumba ki sah la ka jong ka longïing longsem, la ka jong ka jong ka compound. Te la jia ha kawei ka sngi katba kine ki shipara baroh arngut ki dang don ha ïing, ki wan ki katto katne ki khynnah napoh jong ki imlang sahlang na ka bynta ban lum pisa. Namar kata ka imlang sahlang kaba ki sah, ki ju lum pisa na ka por sha ka por, ka lah ban dei ba ka long fete, ka lah ban dei ha ka jingjia ba sngewsih ba ïap briew, lane kino kino ki jait lum pisa ha man la ka thliew ïing. Te katba une u para u dang don ha ïing, u ïohsngew ba uta u hynmen jong u u ai pisa ïa kine ki khynnah. Bad hadien ba ki la shim ïa ki pisa na une u hynmen, ki mut ban kiew shalor pat ban shim pisa na uta u para pat. Bad ha kum kata ka por uta u para u ïohsngew ba uta u hynmen u pyrta ïa kita ki khynnah, phim donkam shuh ban lum pisa na u, namar ngi dei na kajuh ka longïing. Kane ka mala kaba hapoh bad kata ka mala kaba hajrong, ngi dei na kajuh ka longïing. Bad kumta kita ki khynnah kiba lum pisa ki mih noh na kata ka jaka. Hynrei kata ka kyntien kaba kren uta u hynmen rangbah ka la rung hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong uta u para, ba ngi dei na kajuh ka longïing. Kane ka jingkren jong u hynmen ka la ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong uta u para. Baroh shi katta hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga, nga dang tharai ba ngi dei la ka jong ka jong ka longïing. Hynrei u hynmen haduh mynta ruh u dang mut ba ngi dei na kajuh ka longïing. Ka dei kata ka jingmut ka jingpyrkhat jong uta u para kaba pynlong ïa kata kawei ka longïing ba kan long shibun tylli ki longïing, ba kan long ka longïing kaba pait kaba pra. Bad naduh kata ka khyllipmat uta u para u la kylla kaba mut. Marsien khie na jingthiah jong u, u la leit ban pynkynriah shuwa ïa ka kali jong u, khnang ba uta u hynmen jong u u ïoh ban leit kloi sha ka jaka trei jong u. Bad hateng hateng haba kita ki khun jong u ki hala than, u ju mai ïa ki khun jong u, wat nym hala than, namar ba u hynmen jong nga u dang ïohthiah. Bad naduh kata ka khyllipmat hi kata ka jingïapher jingmut ka la jah noh hapdeng jong ki. Bad sa shisien ki la long biang kajuh ka longïing. Kane ka jingïathuhkhana kam dei eh shaphang kata ka pisa kaba kita ki khynnah ki lum 100, 200 tyngka. Hynrei ka dei shaphang kawei ka longïing. Bunsien ka jia ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Hateng hateng ngi sah ha kajuh ka ïing, tang ba ngi don la ka jong ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Bad kata ka pynlong ïa ngi ba ngin long jngai iwei na iwei. Bad hateng hateng kum kita ki jingpuson hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ka pynjngai ïa kata ka jingïadei hapdeng kajuh ka longïing. Kano kano ka longïing kaba don ka jingïasngewthuh jingmut ka dei ka ïing Paki Dulan. Kam lei lei katno khraw katno heh kata ka ïing jong phi. Lada kita ki briew kiba sah hapoh jong kata ka ïing ki ïapher jingmut, kata ka ïing Paki Dulan ka ryngkat bad ka ïing trep. Hynrei wat la ka longïing jong ngi ka long ka ïing trep, lada kita ki briew kiba sah hapoh jong kata ka ïing ki long kiba don kata ka jingïadei jingmut hapdeng jong ki, kiba don kata ka jingïaieit hapdeng jong ki, ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïaieit, ka jingïaburom iwei ïa iwei. Wat la ka dei tang ka ïing trep, hynrei ka dei ka ïing Paki Dulan. Dei na kata ka daw, na ka por sha ka por, nga ju pyndonkam bha ïa kine ki kyntien da ka jingïeit jong kiba ha ïing ha sem jong phi. Im ïa kata ka jingim, leh ïa kata ka kam ba phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta jong kiwei. Ngin sa ïakynduh phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kata ka por, bye bye, stay safe.